Kanigri ka Akahsvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kinigilong kimat ki bakong sanjang ka khubor mata ka step. Umantri rang bado kari Narendra Modi ulla banon pli ya kalenti ya rel ka bathamai ka ban penyasoy ka aizol bat kiwe ki benta jong kari. Umantri rang ba ka jila konat ke sang mau la le chakhar arshnong lat kro na ka benta ka jingpli ya ka Block Integrated Development Complex BIDC. But I jiro ka BJP ha Meghalaya ya ka sarkar jila ka balala ban weng ya ka jing e da ka ba penbiang jaka ka ba biang na ka benta kinong di jing di hamadan ha ka than kindailat. Ki khobor ki ba pnya. Umantri rang ba dogri Narendra Modi ula banan ple ya kalenti ya rel ka bathamai ka ban penyaso ka aizol Mizoram but kan deiru ka sar ka basaw ka than shatilam mingi ka ba an sa penyaso da kalenti rel. Uwani ki officer rang ba jang ka sarkar Mizoram uong ba wat la ki dang up ya ka jing penti kana na ka office trekam jong menteri rang ba do halor ka ni ka kam las nguthu bo menteri rang ba do Narendra Modi unsa play ya ka project lenti ya rel ka bathamai ka Bairabi Sairang ka bajrong sanhui point lai pra kilometer ya ka ba an play ha unai tung mata usnem. Ulay thuru ba o Commissioner of Railway Safety CRS Northeast Frontier Circle u Sumit Singhal ulawan jango ya ka tay ka lenti rel ka pathamai ha ka nriyo bar ka shpautrik u jaliyo ba ula ay jingbit ya ka Northeast Frontier Railway NFR ba lala pansadang no ya ka jingpinya ya ki rel kit mar bat ki nonglit nongwan na ka tay ka lenti rel. Umantri rang ba ka Meghalaya konat ki sangma min kasngi ula letsha khar arshnong lat kro CNRD block na ka benta ka jingpli ka Block Integrated Development Complex BIDC ya ka bala prida u sada jong ka ilaka lat kro ba paila star khar kongor. Lasanan lang ya umantri rang ba do MLA ka soara ba Gavin M. Milim u MLA ka mawplang ba Matthew B. Kurba u Principal Secretary siya ka Sarkar Meghalaya u Sampat Kumar ba kiwe ki officer rang ba. Umantri rang ba ula penslur ya baro kinong tre ha BIDC ban long ki ba IT lut ha kakam ban nang pentibit shushu ila di kanang baki kam shakri jongki kin long ki ba penyo jimintoy ya ki pat ba. Kamadin usang mau lali jungoru ya ka unit karkhana jongka Shubham Charitable Association ka basna berpenmi eki kan phat sop na ka banta ki kin thei ha baki poi bnai kanang ba kan penyo ya ka kot ka khya ki. Umantri rang ba konat ki sangma ulai lam khmat ya ka CM Connect program ha madan le kai ha mokdok ha ka baula yo banya kren bikin nong song snong ban ngap iki jing e ki ba ki kendo ula kan tu ki ban penthi na ya ka jing penya so baru nomor Aadhaar khnang makin na banya jing toy ne ki scheme sarkar ki ba pher Hadin kata ulali rung sa ha school Ramakrishna bat ulai kren bat kinong punya school ban scout hu ikijing e ki ba ka school kay kendo bat ula kularu ban ai jing krisyan yaki khnang banya uweng ya kijing e ka sarkar Meghalaya kana le kumbang da salia thane ya ka kaipot ka barang shen jong ka performing grading index PGI ka balapan i ba ka jila Meghalaya ka dan hat try do na pedeng baro ki jila ha ka liang ka puli puthi habe keren bigino pathai khobor umantri ka tanar puli puthi jong ka sarkar jila urakam sangma ulong ba ka tai ka jing kedo ka dei ka bami na kerkom trekam jong ka sarkar na du live house south house ne manchwa ha ka ba kam shimla dan ka jing persyang ban pen bhai ka shong school uloong babon neki yang school ki dei ki bala shu e na konswen bar ka sarkar ka basin sharnanta kala pen biang ki jinan kam ha ki jaka ai ji kai bala dep maramon pen thamai dor ya palat 8000 sanspatli ki school ha keleng ke jela kajingi kana thama hapreng ka Iran ba ka Israel kadang beteng hadu min kasngi bat kladan kajingi siat namding na baro arliang unung ilam rang ba do jong ke Iran Ayatollah Ali Khamenei ulasmai ba ka jing pensitam ka bateng e ke Israel kandang beteng ka jing kren jong te nong ilam ke Israel kalawan hadin ba ka ri Amerika kalai snokti bat ka Israel ban ther bom ke Iran ha ka kerwo jong uling ba ka social media Ayatollah Ali Khamenei ulong ba ka Israel kala le ya ka ba bakla shibun haka wai per ka khobor ki bor bahalor jong ke Iran ki dapan sngo ba ki sipai ki dapan kre ban up ya ka babiang bat ka bakum ka ik jubab kin ai ya ka jing the jong ka Amerika ya ki bor nuclear kani ka khobor ka wanchpi na ka Akahsvani Shillong.
Kini gede ka khubor ka bawan chapi na ka Akahsvani Shillong. Kaseng BJP Meghalaya kala ai ka jingkuble ye ro ka sarkar jilla na ka benta ka rukom penyat kam ka batibit ha ka baidei bat ka jinge ka bala ne islam ka balong ka hok jong kinong die jing die hamadan persya ka jingthut jong ka ya ka yang ki pat ba karai ka barang shen man ai jaka shawe ya kinong die jing die hamadan ha ka than khindai lat shaka mala ka ba halo do jong ka muda parking lot la yo ya ka jing ro na ka BJP ka bala ong ba ka dei ka ba pen pau ya ka jing IT lut jong ka sarkar ban penyo ka sinchar khadar ka ba bit ba biang lang na ka menta baro Katai ke jing penmiang jaka bathamai jang ka sarkar tang ba kalai rap pen keluat jaka ki pat ba ki baya ki jat ha ka than khindai lat hnrei kala penyo ru ya ka jaka ka ba paka na ka benta kinong die jing die madan ha ka ba ka dan ka jing sngan ka jing aram bat ka jing penyo alat ban kamai lai jak po da ka burom wala kata ka BJP Meghalaya kala kentu ya ka sarkar ban persyang ya kini ka jo ka jing kesan ha ka than lan khraru namar ba ka jing buan jinginong dia jing dia hamadan ka bo iki bayat bayeng ha ka jing e ka bakrau ka Bharatiya Janata Party BJP Southwest Garo Hills min kasi kala play ya ka district office ka bathamai bat kala penlong ru ya ka program peninam ha ka kadan district ha ampati kumshi benta ban rakhi le ekmen ya ka lingko snem ka bakhatwei jong ka seva susashan or garib kalyan ha po ka jingilam je Narendra Modi kum menteri rang badu Presiden Joko BJP Meghalaya Urikamanji Moment uladan lang hakati ka program kum kongsan ringkat baki wei ginongilam rang ba jong ka sing ginongilam ka BJP kila play lang ya ka office trekam ka pathamai jo ka sing bat kila khmi pinya ru ya ki jing pen inam ki babatai shapang ki scheme pen roi ki ba pher jo ka sarkar ka jing pen bayang ki jing nan kam na kam ta ki pat ba bat ya ki jing persyang ka sarkar ban kentiu ya ki baduk ki bakerdu Hakati ka sngi kala dandu ka jingkin mau buram ya kalingku snem sngi yap jong Dr. Syama Prasad Mukherjee unong sham ya ka Bharatiya Jana Sangh da ka jingwo sintiyo dan buram ba ki jingkiran gi ba penken mau ya ka benta trekam jong u ha kalinti ya jong ka san perthai ha India Umantri ka tanar pulia buthi jong ka sarkar jilla rakam sangma maintenance ka siula ai jingtim ba ka sarkar jilla kala pelaj ka scholarship na ka benta ki khna puli reulom bala pelaj ka jing siu kat kum ka jing dan jong ka pisa ha ka tanar trekam ulo ong ba khamashwa na jua season ai ka pisa shi ki nong yo jing toy henry menta ka kanti ya ka te ka jo ka scholarship an a hi kat tu ka ni sin ba ulai thuru ba na lor jong ka pisa ra ba ai ka sarkar pedeng an sapan mi ru shen ya ka scholarship na ka song pisa jong menteri rangba ka jilla kata masa lekmen cherry blossom ar arpusan kan lang ha ka khat sau bat khat santrik unai weng ar arpusan ya kini lapan benad menteri rangba ka jilla konar ki sangma ha ka ski lekmen world music day ha Shillong mensi sajan Mentah ka kenti ya ka jingle kemen cherry blossom an sa penlong hasor Shillong ha ka ba kan sadan ka put ka tem ka babang bat ka jing penyengi ki basa ki baharu kom ki bede ba ka kolshor tanrai ya ki program ki pakerpang an sa penlong ha Nehru Stadium ha ka ba unong ruai ba pawnam u balong trai na kari America u Jason Derulo un sa wan pen kendek mensi mi ki pat ba dai ki jing ruai ki ba pawnam jong u ki ba kan thop ya ka swala talk dirty savage love but an senan lang ya u da ka kan hunong shat ka badan khat san ngot ki dekhon sakawai ka rock band ka ba na Ireland the script kan sadan ha ki rinsan ka Shillong ha ka tamasa lekmen cherry blossom ka tu ni ka khubor klakut pakalawan shpi na ka Akahsvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so ba Delhi station na ka ta ka khubor ka tin hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por pra khatsan minute kani ka Akahsvani Shillong sngo bhaban ap manta yaki khubor na Delhi